Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Namar ka jingpluh ba i shyrkhei jong ka jaka ba buh ïa ki paip um plastik jong ka tnat PHE ha ka shnong Lumshyiap Shillong, kaba la jia ha ka nohphai sngi jong ka sngi Saitjaiñ ka 6 tarik u Ïaïong 2024. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Lumshyiap ka la pyntip ba kan sa ïasyllok bad ka Dorbar Shnong Mawpat bad ka Dorbar Shnong Mawroh ban thaw noh da ka komiti khnang ban ïada na ka jingthang khlaw ha kum kane ka aïom kaba tyrkhong bad kaba jur bha ka lyer kaba wanrah pat ïa ki jingjia kiba sngewsih ïa ki jingdon jingem jong ki paidbah bad jong ka sorkar. U Rangbah Shnong jong ka shnong Lumshyiap u Bah A Khongphai ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha kaba ïadei bad kane ka jingjia u la maham tyngeh ïa ki briew kiba ju mlien ban wiang ding ïa ki lum ki wah bad ïa ki khlaw kiba tap namar ba ka wanrah pat ïa ka jingjia kaba sngewsih bad kaba buh jingma ïa ka jingim briew bad kaba pynjulor ïa ki mar ki mata jong ki paidbah bad ka sorkar. Ai, ma pok apa je jingjia tu. Ïoh jingtip na ki nongshong te. Ki phone ïa nga, rangbah shnong te nga. Ka pyntip ut nga wan poi shane te ma. Ba heh ka ding te nga phone noh sa fire service. Nga phone ïa ka JCB, la phone kylleng kylleng te ki la wan bad. Non ma ka don kane ka por mynta ki thang khlaw, ki thang khnang ne, ki thang ki khnang ne, ngim lah ban tip ïa kata. Te ngin ïaleh ban pyrshang kaba lah ïa ki. Ïa don kine ki lai shnong ne ba marjan ngin ïa pyrshang ïa kren ki kumno ngin sort ïa kane ka problem. Ma kata ka jingthang jong ki kaba pynsngewbha ïa ki hynrei ka buh jingjynjar hynrei paidbah bun ba. Kane ka dei ka shnong Lumshyiap, tangba ka dong long Chandmari. Kane ka jaka ba ing ruh kam dei ka jong ka shnong Tiang, ka dei jong ka office PHE. Phone kyrkieh ngut ïa ka JCB, la phone kyrkieh ïa ka fire service namar ba ki ïeng ne ba bun, ba nongïaid, nongleit ne ba bun, ba kali ba ïaid, ba leit ba wan ne. Te ka buh ka jingma. Batai sa ba ngin hap ba ngin ïa don lang kane ka jingïakynduh lang kane ka shnong ba marjan. Ka Mawpat, kane ka Mawroh, ka jong ngi ka Lumshyiap. Ngin ïa thaw noh da ki kumno ki lad ki ba ngin duh kane ka jingthang khlaw, thang. Batai kane ka dei, mat ka dei ka kam jong ki khynnah khyllung ki mat ïa thang ne, ka long noh lah ba jing. Batai kata sa ka department ïa ba lah. Shi jong ka PHE, ka store jong ka PHE. Lei ba hangne lei la don ba chowkidar, la don ba dei, ba chowkidar ba dei. Ka liang ka PHE.